Kapa ba i jonga nga ai ngo ya metrai namar ka ne ka jing ai kapa mi ai ha ka jing im jonga man takasngi ka jing ai skop ha ya ka ne ka jing im ka pathamai mela ai hanga ya ka lat bangan imbyang sa ka ne ka wai pat kasngi ban yaro ya me bat ban yo i ya ka puro bakrao jome nga ai ngo ya metrai namar ka jing i bat ka jing ya da jome ya nga kurkhu ya nga trai da ka jing shampang jome bat kat bangas tang ya ka ne ka sngi yarap ya nga trai bangan wat ya ka jing i jome man takasngi bat nga ngai skem trai baka ka bangan sa kando man takasngi kalong ka jing kurkhu ya nga yarap ya nga ban sngap ya ka jing kran jome bat ngin long kibiru ki bala dap daw man sep jome yalam ya nga trai shagalenti shagajing sha jome ai baka ketien jome kalong ka jing shai ya ka lenti jonga bat ka syarak ya ka kajat jonga bangin long ka jing shai ya ka pertai haga kerteng jome Jesus Christ palong nong panim jongi duai amen.